ngap da sawai piki parlok ki bisanat ban pej ya kada video ha kada channel ki santli ki penalties ki bo ulian almsi ulai ban shoot shaki teammates jong om tang bulong urang hele kai ubatubit ndreu pun pauru ya ka jinglong ba pha jong ulian almsi om tang urang hele kai ubatubit aka history jong ka football ndrei ulong pat urang hele kai ubodon ya ka jinglong ka ba ka jing spoon sim bad ka jing sungulem ya ki teammates lane ki parlok jong ha ka jingele kai football haba pai sha ulian almsi ka por brong hele kai na club PSG ni ui bo kelen mbappe ya dai jingmut bot ulian almsi kum juru bot nema jr haka bo kalen Mbappe teng udon ka mesim ka jimbichni wat ya ka bol ka bada daiban ai sha ulian almsi bot nema Henry usut hiya po gol wala daiban shoot ru bat om tangkata wat ki fan jonga club PSG ru teng ki bishni ya ulian almsi Henry wala kataru ulian almsi da ka mesim ka baba uyaisha yakine ki ke baro bat haka khaddu ki fan jonga club PSG harakat kalen Mbappe kila babbe hadin ba ulian almsi ulamino na club PSG bat ula lagi pieso menta shaka club Inter Miami bat shushu ka jinglong ka baba ulian almsi kala pau tengkring ha ka bahadu santri ula ai shaki teammate jongu ban shoot ya ka penalty ha ka kerel ka jingele kai football jongu wala udon ya ka shan ban yo ka hat-trick 100 ka jinglong baba bat ka jing solem jongu ula ai shaki teammate jongu ban shoot ya ka penalty kanang ba makiru kinyo tap kolem haka jingele kai football kana ka jinglong ka baba ulian almsi kala pau ningkong haka ayo mele kai arjar khatsau arjar khatsan haka ba ulian almsi ulai ban shoot ya ka penalty sha unema jr haka jingele kai persha ya ka kar doba haka ka jingele kai hapden ka basna persha kar doba haka ayo mele kai arjar khatsau arjar khatsan haka ba ulian almsi ulo tap artliki goals badula pendap sau pautliki goals haka ka ayom haka bola tam shikol ya Cristiano Ronaldo ubali oban tap live kundai ki goals but shushu akadega jingele kai ulian almsi ula dai ban yo ya ka hat-trick Andre hadin bol yo ya ka penalty ula jit ban ai ya ka bol sha Neymar ban shoot ya ka penalty kanang ba mauru un paulem haka ka sni but hadin kane Neymar jar lopan pau ya ki kintin ka bawong kane ka banta ka bangamla ban klet aka jing im jonga haka bol yo ban tap ya ka hat-trick Andre ula ino ya ka penalty but ai shanga klem don kano ka kintin ka penbong ya nga kumtang layo ya kajing hikai na omtang hapo madan ndrai wat shabar jo kamadan penpau nema jar lengba ki social media ya kajing bahaman sim ulianal merci lengba kajing long ka baba ulianal si kasin ka baar ulai ka penalty shoot sha Luis Suarez haka jing lekai persha ka hoseka haka ayo melekai arjar kat pra arjar kat kendai haka de kajing lekai ulianal si uladai ban yo ya ka hat-trick ndrai hadin bol yo ka penalty ula jit bon lai be sha Luis Suarez kanang ba mauru unyo taplem ya artliki kol kumba uyo hakane ka jingle kai bat hakane ka jingle kai ka basna kala job put hadu prala arkol persha ya ka hosika hakasin ka balai ulian si kumurang le kai wasngolem ya ki parlok ula ai sha flip continue ban shoot ka penalty haka jingle kai persha ka Sevilla haka sen kan le quarter final haka Copa del Rey haka yo melekai arjar kat pra arjar kat kendai bat lengba kan ka penalty ka ba ulian almsi ula ai u Philip Coutinho uli ban tap adu artliki goals kat ba ulian almsi yala depat yo tap tang shiko haka ka jigel kai persha ya ka Sevilla ulian almsi udang ya pitang shishu ya ka jing solem shaki teammate jong kam tam ya Antonio Griezmann bodai urang lekai batmai haka yo melekai arjar arpoi ubadang wan penyaso naka klub Atletico Madrid shaka klub Barcelona haka ba Griezmann usyam jing bahaban yelekai naka klub Barcelona haka ne ka samoy bat kane ka sin ka basaw naka bata Messi ban ai shoot ya ka penalty shaki teammate jong haka ba Messi ulo ai sha Griezmann ban shoot ya ka penalty haka jing lekai persha ya ka Getafe haka ayo melekai arjar arpoi kum shibenta ban ai mesim Griezmann ban punslur ya ka jing lekai jong naka klub Barcelona namar ba udang dai urang lekai batmai haka ba ulian Messi ula duno ya lade ya ka hat-trick haka ne ka jing lekai persha ka Getafe haka ayo melekai arjar arpoi but what haka arta wala dap lai pun drius nem ka arta ulian Messi udang pun pau ka jinglong baba bat ka jing solem ya ki teammate jong bat kade ka sin ka basan ya ulian Messi ban ai shoot ya ka penalty sha ki teammate jong wala udon ka shan ban yo ya ka hat-trick kabading kong jong naka club Inter Miami bat kane ka jingele kai kabadang shoot dep menin kasni haka ba ulian Messi ulo tap ya artli goal bat lada tap ya kana ka penalty klempep ulian Messi unyo ya ka hat-trick kabading kong jong naka club Inter Miami ndrai na marbu udon ka jinglong ka baba bat ka jing solem ya ki teammate jong kumta na kalyang ulian Messi
ulai baik yakni ke penalti Shaw Joseph Martinez ban shoot yakni ke penalti haka jigile kai Persha yaka Orlando City but warla Lionel Messi ula duno yaka hat-trick kebaningkong jong una ka klub Inter Miami Henry kumu kapten ula yalam yaka klub ban yorung sundon shaka round 16 haka likop menta ka Samoy te parlok kane kamdai ka jingkren yaro jonga ya Lionel Messi namar umdon uweiru urang lekai uban I shoot penalty hadu saubat sansin yaki teamate lada yalade udang yo shan ban tep yaka hat-trick te parlok tang kili ki kubor ngangai ba pila sungutu ngin sai kendu hakwai pat ka video kublei shibun